Parari ba ien, nga ai kublay kerpang ya pi baro, haga jing rakye jongi, yagas ngi lai luot, ba hinyo po hinyo jong kari. Kalonggas ngi ka bakraw, bat ka bakerpang yangi baro. Nga dam da ka jing kimen, ban yo ya ka mensim ba shirhem, haga ba yaday bat ka negas ngi. Kalong ka jing sarong, bat ka burom yangi, habang yo ya ka jing pen kre, ka ba shirhem, da baro nadu ki kelong ki kena ki samla bat ki temen ki san lahasor bat hanong kendong jong kari baro kawei ki brieu ki la rakheru yak azadi ka amrit mahotsav da ka mensim bashirhem ka jing rakhe yak asngi lai luot kari ka penken mau yanga yaki por jinglong kena jonga hadu katno bangi kemen ban yo ishem benta haga jing rakhe sngi lai lu jongkari hagi skol ki jongi ki ba hanong kendong habala pen her ya ka lama lai rong kari ngi sngaut ho ya ka jingmen ka mensim ngi salut ya ka lama ngi ruai shirhem ya ka anthem jongkari da ka mensim ka bashlei da ka jing iet ya la kari laju samru ya ki mithai bat ruai ya ki jing ruai etri kini kine bat kisah ha ki jing mod jing perkhat jongi wat hadin bon sngi hadin ka jing rakhi ngalong ru ka badon bong pan yo mat biang ya ka ne ka jing sngo ha ka por banglalong ka nong hi kai school ha ka por bangila nang khamsan le se ngim da pen pau ya ka jing kemen kumbalong ki khna hanrei ngam artatien ba ka mensim edri kadang yai rhem habangi rakhe ya kasngi lai luot kari kane gasngi kapen kan mau yangi ba ngimdei tang kishimen henrei ngidei ki benta jong ka jat ben riu ka bakrau tam kabalong ka jat ben riu jong ki nong shong snong ka ri sanshar pat ba ka ba he tam ha ka perthei ka jing rakhe ya kasngi lai luot kari ka long ka jing shisha bangi dei ka ri sanshar pat ba ka bakrau tam iwei pa iwei nangi la ithu yangi da ki kerteng gi ba pher na lor ki jinglong jat ben riu ka ktien ka than la tip ba ithu ru yangi kum ki khot jong ki long yeng ba da ki jat kam ki bangi trei hanrei ka wei ka ba pen ithu lang yangi baro ka ta ka long bangi dei ki nong shong snong jong kari India baro nangi ngidon mar kumju ya ki hong halor ki lat ki kabu ki hong bat ki kamram jongi ya ka mei India kari India ka dei ka kme jong ka jing sanshar pat ba pat nadu ki por hendai ngila don ya ki rukom sanshar pat ba ki ba nadu na tenrai henrei ka jing sanshar bon snem da ka sarkar bilan kala pendam no ya ki dei ha ka khat santrik unailar khat khnai spa saupu nyo kari kala yo ya ka step ka bathamai ha ka ba omtang bangi yo ya ka jing lai lut na ka jing sanshar ka sarkar phareng henrei ngila yo ru ya ka jing lai lut ban tho thamai ya ka lawe jongkari hadien bangila yo ya ka jing lai lut jongkari ka jing sanshar jongki phareng kala kutno ka jinglong bakarpang jong ka jingale lai lut kari kam dei tang bakala kot shakathong henrei ka dei ka rukom bangi yale lai lut hapo ka jingalam Mahatma Gandhi lembat shibun ki wei pat ki nong yalam ka jingale kala long ka bashirhem shisha ka jingale halor ka nongrem jong ka jing shisha bat klem da yo umsnam ka bala te song lang ya kari bat yo ya ka jing lai lut ka bala kala long ru ka nongrem jong ki jing ya ki hakiri jong ka perthei haga janmet hashwa ka sngi lai lut kari ngaya snok ti lang bat ki pat kari haga ba pen pau ya jing sngongu bat kan mau burom ya baro ki klawat kari ki bangitem bat donru ki bangimtem ki bala pha ya la ka jong ka jing im na ka benta ka jing lai lut jong kari ki klawat kan thei jong kari kum ka matang gini hazra bat ka kanak lata barwa kilap ha ya la ka jing im na ka benta kari
kama kasturba kalong kabla bot bha ya ki din jat jong ukpa ka jat ben riu kari Mahatma Gandhi shi jam hakalenti jong ka satyagraha don bon ru ki nong yalam kenthei ki bakrau kum ka Sarojini Naidu Ammu Swami Nathan Roma Devi Aruna Asaf Ali bat ka Sucheta Kriplani kibla long ki nuksa kibla proidang pat lamlanti ya baro ki kenthei pateng la pateng pan syakri ya kari da ka mensiam aitilun ban da ka jingsngos kem haladi menta ki kenthei kila no sinyang shikadei haki phang baro kibla nang kentiu ya ka burom jongkari ya ka ba omla ban muddur haki posnem ki ba kham menshwa ngasngokumen ban yo bakari kala shim khia bha ban penkup bor ya ki kenthei hapo kari kani kala kentiu ya ki kerdan jong ki kenthei halayeng ban haka imlang sa lang ru nga kentu ya ki nong shongsnong baro ban shim khia bha halor kani ka jingpen kup bor ya ki kenthei nga kentu ru ya ki hinmen para kenthei jonga baki dei ban yeng yale ban job ya ki jing baro ban ya shaprang haga jing im ka jing kentiu ya ki kenthei ka dei ka wei na ki mat haga jing yale lai lut kari parari ba in ka sngi lai lut kari ka dei ka sngi bangin kan mau ya ka history jongi ban bishar ya ka menta bat ban jam shaka lawai ngiyo ya ka India menta tang bakala kot terpeng hagaran san jong ka perthei henrei klanang kenjo shajrong habayanu jor bat kiri jong ka perthei haki jingle jingo bat jinga kren jonga bat kinong India kibadon hakleng ka perthei ngayo ya ka jingsngos kem ka bathamai halor ki khana jingjob jong kari ka India ka shim ya ka benta ka bakrau bat ka bakong san ha ka bakentiu ya ki kampen roy bat jinyara para briu ha ka perthei bat kala longru ka nong yalam ha ki rensan jong ka perthei khamtam kum ka nong yalam jong ka G20 ka G20 ka mi khman ar na ka lai benta na ki pat ka perthei bat ka ne ka long ka lat ka bakrau ban penwan dor thamai ya ka perthei ha ka lenti ka badei ka jinglong nong yalam ya ka G20 ka India kan la ban penkhi ya ki rai ha ga khayi pateng ban ha ki kampi sa tingka ka ban pen mentoy lang ya ki ri baro kimat kibedei bat ka jingkentiu ya ka jing imbriu ru ka long ka wei na kimat rekam jong ka G20 bat klem artatin ka India kan long ka nong yalam ka bala ban yale ya baro ki jing khnang ban kentiu shaprang ya baro kiri ki balong dhon ka ba khampau bha ha ga jinglong nong yalam jong ka India ya ka G20 ka long ha ka ba pentrikam ya ka lara ya ka shadu shatan rai bat ka ne ka long ka ba ningkong kum ka ne ka rukom pentrikam bat ka ne kan penslur ya ka jing yeshim benta jong upan ba baro kalong ka ba itanan ban yo ba wat ki samla puliru ki shimbanta shirhem ha ki jing yako ba pher bla penlong ha ki school bat ki college ki bakta ya ki phang jong ka G20 bat baro ki nong shongsnong ki shirhem ban ya don benta ha ki program bayade ban ka G20 parari ba ien ka jing shirhem ringkan ba ka jing pen bor ka urlong namar kari kala shim ya ki lat baro banwan shaprang kayo ka kot jong kari ka yengskem tang hagapor bahiran handrai ka longru kum ka jingshai ka ba ajing kermen ya ki weipan kayo ka kot hagaperthei ka yaitling ba ki por ki ba namar hadien ka khlam la buat pan da bon ki weipat ki jingja ki ba pen artatin handrai ka sorkar klala ban klan ya ki lat ba ban klashim ya ki jing baro kum ki jingele menta kayo ka kon ni ka GDP jongkari kala nangkiu bha
Kari ke sngokit ram shikadai ya kinong rep anna data kibla no sinyang shikadai shaka yo ka kot jong kari. Kajing kiu dor nik inflation haka perthei kalong ka daw jong kajing ardatin handrai ka sorkar India bat ka Reserve Bank kilala ban te la kamyaka bat ka sorkar kilala ban yada ya uluk ulang na kajing ta jong kajing kiu dor ka perthei ka khmi shaka India na ka benta ka yo ka kon jong ka perthei kajing beteng haka jing kiu shaprang haka yo ka kon ka shong haka jing trekam ka ba arman kata ka wei ka dei ban plelat ya ka jing sengkam da ka ba pensuk ban sengkam sengjam ban ka jing plelat yo kam yo jam ban haka wei pat ka liang ka long kilat ba pher ban penyar ya kilat a jing rap ya ki ba don kam ya ki bla shim haki phang ba pher ka jing bu hakmat ya ka jing don kam jong ki badung kalong kamat trekam kabla kintiu shika dei ya ki brieu ki badung hapo ka shipho snem kabalala kumjuru kidon ki program ki bala mangkerpang na ka benta ban kintiu ya ki riulum khnang bakiru kin ya kiu lang shaprang nga kintu ru ya ki hinman ki para riulum ki jonga baki dei ban penne ban ritingkai bat ban kintiu ya ka lariti wat hakani kapor jong ka jingya shaprang kani ka jok ka bamenta nga kemenru ban yo ba ringkat bat ka jingkiu ha ka yo ka kon la shim kiaru ya ka jing penkiu ya ka kerdan jing imbrio namar ba ngala long teng ka nong hikai nga sngotu ba ka puli puthi ka dei ka atiar ka bakhlan bha ban penkubor ya ka imlang ka salang ka National Education Policy arhajar arpho kelas dang ban trekam habang ya keren bat kinong puli bat kinong hikai haki kerdan ba pher las ngautu ba karukam puli kala khampli bun kilan kane kamat trekam kabla pinya mirlang ya ki jing start minbarim bat ka jing start ka ba menta kan wanra shibun ki jingkala haki snem ki banwan bat kani kan wanra ya ka jingkala ka ba khrau hakari ka jingya chaprang haka yo ka kot jongkari la pen urlong ya ka da ka jing angnu jongki pai ba kari kham tam ki samla ki bla yo shibun ki kabuk siar da ka bla plelat ya ki lakalong ha ki start hadu ki kam spon ki samla kala yo lat ban ngam shaki pentha ki ba thammai ban pen pau ya ka jing start jing shampang ka jongki ki jing trikam jong ka India ka bathammai ka don laga thong ka baskem ka Indian Space Research Organization kla nangkan jo ya ki maumer ki bakham shalor bat bu ya ka thong ka bakham shalor ha ka jing start trikam jongka menta ka snem ka ISRO kla penher yo Chandrayaan ubalai bat ya ka lander Vikram bat rover Pragyan la khmi lenti bakin her ha ubnai ha kini ki khindiat sngi ki banwan kane kan long ka buram bat ka jing snau sarong jongkari bat nga ap khmi lenti bha yaka ka jing pen her ya unam ding sha ubnai ka long tang uwei na ki maujam sha ki program how ha kala we jongkari ban ngidang de ban nang ya shu shaprang ka jing trekam la ha how bat ha parthairu ki start sayan jongi kila wanra ya ka nam bat ka buram ya kari ka sorkar da ka jingthmu ban penslur ha ka kam wat bnya ni research ki lat thmai bat ka jing sengkam la jong la pentrekam da ka Anusandhan National Research Foundation ka ba shong dor sanpho hajar klor tingka na ka benta ki sansnem ki banwan kania ka foundation kanya trailang bat ki college ki school ba bat ki research institute khnang ban kentiu ya ka jingwat pnia hakari parari ba ien hangi ka science bat jingtip kamde ka jingkut henrei ki dei ki lan ban kentiu ya ka bha ka mian jong ki brio ka weina ki phang ba ka parthei ka ya kendu bat ka babu jing ya ki start science bat ya ki nong thau an baro ka dei ka jingkala jong ka sun beneng
Ngiyo ya ka jingkala ka bakraw ha ka jinglong ka sunbeneng hagi khendiat snem ki balala. Ka India kelayo mat ya ka jingshlei ka bakraw hagi katto ka ne ki benta ki jongka. Kat ba hagi weipat ki benta ki mat ya ka jingrang terkong. Kumta kalong ka badon kam ban shim ya kilat nadu na tenrai hagari bat ha ka perthei na ka benta ka saudong saukun jong ka maryang. Haga ne ka liang ka India kala jam shaprang bat kon syakathong haga liang ka renewable energy. Ka India kala kelalong kum ka yalam ya ka International Solar Alliance bat menta ngidon ya kathong life kata lifestyle for environment naga benta ka perthei baro ka way. Parari ba ien ka jingkala ha ka sunmeneng ka kta lut ya baro ban ka kham kta jur bon sya ya ki baduk batoy. Ki sorba bat ki jakalum ki don kam bangin shim ya ki lan ban pen klan ya ki. Ki khwan mentoy shimen ka kene no ya ka perthei na ki saudong saukon jongka. Menta ngi thu bangi don kam ban phai shalatan rai. Ngatip badang don bon ki riulum ke ba em ringkan bat ka maryang hadu menta. Ka jing em jongki ka long ka nuksa ka babhatam ban bot khnang ban job bat ban te lakam ya ka jingkala jong ka sunbeneng. Kabut bari jongki riulum nadu hendai hadu menta baki ya em kia long bat ka maryang ka long ka jing bat jing nyokor jongki ya baro ki jing thau ki ba ki ba ki ba shong basa hapne ka me maryang. Teng ngiyo kumba ka perthei kamdon shu ya kata ka jing sngo. Haga jing shem jonga ki kenthei ki kamdon ya kane ka jing sngo bat burom ya ki wei. Bat day maki ki ban kedaw lenti ya ukhon ban riu ubala bakla lenti. Kari menta kala rungsha ka amrit kal daga jingkut jingmut bathamai ban ya shaprang bat ban penlong ya ke India ka ba ya shaprang ha baro ki liang kat ban poi ka snem arhajar saupuh nyo. Tungin shim ya ka rai ban pendap hok ya laki kamram ban ya be shaprang ban kenjo shaki maujam ki ba kham shalor ha ki liang baro jong ka jing ya shaprang jong kari. Parari ba in kariti sensyari jongkari kadai ka yalam jongi. Haka preamble lakan thup lut yakimat baro jong ka jingyale lai lut jongi. Tungin ya chaprang da ka mensem jing yatali bat jing sngaw shipara. Khnang bangin pen urlong ya ka jing angnut jongkin yalam jongkari kibanadu menshua. Haka janmet shua ka sngi lai lut kari sa shisen pan nga ai khublei kerpang yapi khamtam ya kishipai ki ba pahara ya upot usam jongkari ki shipai pahara ki pulet ki ba pet ya ka jingyat bet ka longkaman hapo kari bat shabaro ki pai nong India ki badon satlak ka perthei nga ai khublei yapi baro khublei jai hind jai bharat.